tin ka jong blai ka ongum ni onda gum ta ka breu kala ino ilau kiu bat kala letno shagata ka shnong bat kala ong hakita ki rangba to ale to khmi yo breu ubala yathu yanga yaki ei baro kat ki bangalale uni ulong ne emu tau Chris namar kata kile mi no nakata ka shnong bat kile wan hau kini ka long ka jingcha ba haba kani ka breu kanong Samaria kale kendu yu Jisu bat kala itu yu try ya ka ka bola le ka ji im jongka pada ba kala itu yu Jisu bo deu kala let ban ya thu shagata ka shnong kam shim la sungun ban set tang la di dan ni ban tip tang la di ndre kala let ban ya thu shagata ka shnong banga sutnat ne khot ka bakhat do ka ong namar kata kile mi no nakata ka shnong bat kile wan hu tadeng tanga aingo yu try ba kani ka sgiru udon ne khon jom blai ba ban shan idon ban ya thu ya ka ba ila mat ya ka ba ila isham haka ji im ka jogi haka jinga de ka jogi ba Jesus Christ to ai ni sngap kani ka por ya ni ka jing phla ka jogi nang ko ngai ngam la kon lai ngo yo try jinga Jesus Christ bala penla yang ngamo haka ni ka por haka ni ka klip man mangala ban wan ban plai kita kijing le kijing im kijing ngakan sisa ngai ngu ru nungkong ya ka Potonet Gospel Media Ministry ke bala sa somhai nga bangan yo ban ai kan kijing pla kijing nga hakan ka por kan sisa la aslam ba ki por aslam ba kisngi ngala thrang ban ai kan kijing pla rei sibun ba kijing ba kijing le ba ru setan hi le ban pen pem yang ada kijing pla janga ndai hakan ka sngi nga aingo u belai namar ba mau la penla yang bangan don hakan ka jaka bang yo ban pla kijing le jong trai ha kijing imu janga nga aingo ru ya ka Potonet Gospel Media Ministry sisa habanga mo mensua hoi ngala lejing sakri ngala long utau Kristen nadu ka kepo ka kami ke jonga nrei ngam pat song thu sepang ka keting jong belai ndai nga ingu pat habanga don ha kan ka jing sakri ha kan ka Potonet Gospel Media Ministry habanga la ban pendep ya kan ka Kasi Bible School langsung thu isa ya ka keting belai langsung thu isa ro ka mon ke jong belai ha ka jing im ke jonga kan den ma kata nga ingu belai bau penla yang mangla bandon ha kan ka jaka bau dei mo uba penpoy nga dei mo uba penla nrei ngatim baki ai ka ibaro kam dei ka jingla jonga kam dei ka bor jangan dei dei ujisu bapen bau bayalam yang akan ka jaka bangan long ka jingkla namata ka snong jonga namata ki wei pat ki bayo sngo bar ki bayo i kan memang kata nga aingu belai sisa kata ka jingyat enti ka jonga haki hai ta kisngi kene kisngi kisnam ki bala yat ka jingim jonga bun sin hi akan ka jingim jonga kadai ka jingim kata ka bala jot ka bala pram dan su don lat su bangan lan bat nga ingu ru belai mo bau belai ula penim yang kham tam na kajing pang ni stom sibun ba kajing pang ni stom bangaman mensuang akan mau hakipor banga adang rit kajing pang kadon kata kawai kajing pang bakini ki kti jonga bakini kicat jonga kim la su ban kim to bakini kicat jonga kam la su penjeng nrei de Jisu ba pen khia nga de Jisu ba pha yo tau nong pen khia kan yo tau bru kan bangan yo ban lej ban sim dawai na kata kawai ga jaka sumar bangayo bat bangayo khia hadu menta kan ni ma kata nga ingu belai ma dei ma u bale ba dei ma u bale ik bar a kajing im jonga kan ba kajing im jonga men suaru kai ka banga kwa ban phla ka long ba kata kajing im jonga banga yan men suara kam nga ngam long kum ne kumba upol ong kumba upol ong banga ngala biang lepa ane banga ngala yu lepa nrei ngabe ong sa persa kata kadak sisa kata kajing im jonga men suara kalong sa kata kajing im ka bala aja clear kata kajing im ka bala sma utung kam dan jing ubi isu kajing im jonga bar kata kasinong ka banga saru kibun kibru kila isi yang kibun kibru ke bakin sotna su nga yang namar balai kata kajing im kajing long ka banga kata kajing im jing long ka banga nga im kan ban nrei nga ingu pat ubelai hakum kata kapor pa hakum kata ka khlimat ubelai hi uji suhi wan bat open im yang akan nga kan mau hakapor banga ngadang don sesinong kata kapor ngala don kata kajing terang bangan ngala don kata kajing terang bangan lan na kakian na ubiri na secret na kuai ngala kerni bah
yau tau yau kwai yau biri sekat ngala kerni bahan rei ngamla melai la kan no peusin su ngala persang da kata kabor jonga rei ngamla panlai ha kata kawai gasngi akan mau haka katsau trik jong benai mat arda al husau akan mau siteng senya kata kapor kat bang adang wan na kata kajing tre jonga siteng min kata kapor sisa kata kita kisngi balak lit nama ngam sngau hun de ta kajing im banga im ngam sngau dan jing kermen ngam sngau poi resai kata kajing ya enti jonga nrei kata kamin mo ngala kerni bah bandi o secret ban bam kuai nrei kata kamin ngaduai su beli ngadon utau secret ngaladep tit lapaus kan ar paket bar utau si paket tu secret ngaladep ban pelut kata katari ke banga katari hayi ngabu bat si paket kata kamin bat ngala adon kata jing terang ngala kwa ate ban lan ngamla ban lan kata kamin bat ngaduai ngasim itu secret ngasim itu secret ngadi suatu secret way mahadin kata ngaduai ngong trai jisu ai borenga ngatip da ka bor ngang mela kum ba upol ong ngala menle ya ke bro hau ta bu pensat bor nga ba kum ju ro ngadwa ya kata kami ngong ai bor nga tra justu ai bor nga mangala benlaj no skat leng ba ke ni sipau tu ligi sngi bangala melaj yalam me ha kata kaunti hau to mo kun dan benengkong banga makan yan bangala menjob kan nakin nau new secret kan de ha kata kapor de ha kata kasngi kan nga ken mau ndang laki men step kata ka jingkwa kata bangendi atau kata kejing kwa sisa kala yale yang ngadu kata bangandi bet nrei ngayele da kata kabor bau yusu ayang kan dan maka kata hadu bangandala sisa mau si post ngala ban ngakan mau hakapor ba ka potenet ka penlong ka healing service hang tiha so tham auditorium ngawan ha ketusngi bangawan ha ketusngi ba i para jong ama i pendep ya ka graduation jong i ka bible school tengawan ha ketusngi ngap ha kata kesngi kat bang adang mani kat bang adang yoro yo belai sisa kawan kata kajing pun keduk kajing menga kawan sisa kata kajing pun keduk mah kajing menga ngawan ngalej sakmat ba nga pendem yala de nga penrit ala de hakmat jong jusu sisa kum baka ketin mulai ka ong na ke kitab sam ke basan huai u david ong san huai khat khanya ong sisa u belai u sung bah kata kamen stim ke balwet ba ka dot nun ke balwet bar basungsi au belai men om iben ong u david sisa nga sung tu kata ka por habangan lain abang penrit ala de hakmat jong belai sisa u belai u usngau ya kita jing dua jenga bat open kia nga bat open im nga kumne ngalong menta kan bat sisa kata jing ya enti jenga mo hadin kata bu yusu lapen im nga hadin kata bu yusu lapen la nga ban dengan la ban le kita ki ibaro ban isyar kata ga buram jong belai habang la pediang yu ma kum baki bru ki ong usngau ba baki bru ki ong ba apa pila pediang yusu pim judan kawai kasngir ba phin babe bat nga sisa ngai kata bat ngamat ya kata adalah deru mentang sutu isana du bang pedang yusu hadu mentang ngampat judan kawai kesngir bangan babe kemna du kapat judan kawai kesngir banganga ngan babe baleng pedang yusu ndrei tang ada tang kajing kemen bat tang kajing suk ba kajing im jonganga lolong tang kata kajing kemen ba kata kajing suk bo yusu ayanga kan mo hoi habanga pedang yusu ngam sem yan ngam semyan kata kajing im ngam yan tang kata kajing suk sudah ngamat kajing ile mah kajing kesem junga bat kamtam kajing im junga kebaman syua kalong sa kata kajing im kepala ayusha namar ngadon la kajong kalong ying ngadon bat ngala kadon iki kun ngadon ni lok nrei kata kajing im junga syua kala ajot banga kata kajing ide junga lok kala ajot kala para kala ajot kala praisa dada kapertai kala kentan yang kata kila kentan kata kenhun balang ka banga ngadon ru mensuaro kala kentan yang mar belai kata ka jingle jonga mar kata ka jingiu jonga kam longsu kam ya hapsu kata ka jing penyat jongki nrei ngaingu belai pat kita ki jing kata ka jingjat kata ka jing pra kata ka jingim jonga ka jot ujusu wan bat open utau bahar yang kumbaka kitin mulai ka ong na kitab jenma yang nong bakat pra dekat ke ba sau tertel ka ong to mau ba
Juisu ulong kum utau nong tau kiu bahaba ngi ngilahap haba ngi ngilapara nrimu utau nong tau kiu usim yang utau kiu bat upan bahapan u hakata kesal tem jo ba kumju ronga kajing im jonga kalong sisa kumta bakata bakan de kajing im jonga hi mensua kala ajot kala para kaktim jo mulai ong kitab sama ba usim yangi tenang kata kadukti na kata kadukti ubu yangi halor kata kong seng ba upan skem ya kata kajing yan jongi kan dan makata ngalong kumne kan te ngakwa ruban pelama kata kajing kerku boleh ulah kerku yang akan haka jing im jonga ba kata kajing anti hak long ying long sem go jonga kan mo kumno boleh ulah kerku yang sisa boleh ulah kerku pelat yang haduk kata nadu bang apa yang u haduk menta ngapa ji bo boleh ina no yang ka ke bang ngadon kam boleh ule ke bang nga ayu dan udan kat nga kumbaka tin jong boleh ka ong ba u debit ong kising semla kisah tangan ndai kita ke wad utara kinum kerdu iya ka babha kemjur ngai iya kata mo habanga lap yang yusu abang pedeng yusu banga pendep ya kene ke Bible school ro kapor banga kapor banga pendep ke Bible school nru benai kita ki lai terligi benai nga yan akato kapor banga kata ki lai terligi benai ngadang don kapisa bangan wan nataina jayau sane ban wan ban pendep ke Bible school nre hadin kata lai benai ngam don bisa syuk mar kakam jonga kam ngam yo su ndai nga ingu ubelai pat upha nga dai tai wei pat iperlok jenga iba letlang bat nga ita ken ibakit nga ita ken ibawal ialam nga mai ikot nga bangan letlang bat i ken bat ngi isa kata kamba jong belai kejing nga bang i ro ka kamba jong belai ha kejing im nga ha kejing kasem jong nga mo ubelai upendam kejing kam jenga baro upendam sisa kumbak kaktin belai ka ong ba ubelai upendam ga kata karu kun thai ka badan tang siklong kata ko punya ngeir ubele pendap ya kejingan kam jangan parok hijing mensua nga kan mau kutu por banga ngambar pedeng yusu sisa tang kejing kedu batang kejing huri hura hakaying ngesem go jonga ndai nga i menta habang la pedeng yusu nga ki ai barok kilong ki per ba ki barok kilong kala ujusu hi nomor udan hakajing im jingi udan hakajing kesem jingi de ma kata ngiyo kan ya kajing suk ngiyo kajing hun kajing im jengi kan mat kai ka banga kwa ban plaro kan ka long ba asua bangan pendep ya kan ka ai ka Bible school jonga mo ita ikna bayarap kaying jong ite imi no amarar ba kaying jong i ladon kam ba in lenyo te hakata ka por kalau kata kajing susi kajing im jonga namar balai kumno manno ban pe ikin gi kun jonga namar i kurim jengaru iletre tengaru ada ngam yo kata ki ngelarang ngam yo ite kena ban wan jarap hangi kala yang abangan leit ban pendep kene ka Bible school tengang kan mau kata kasni ndang lawan nakajaka bela junga kata ka banga terimo nga ngasat melin mo ban haba ada ngawan nakajaka terei ngasat syong nga ingu ubelai teh kata ka wei kasngi ro ngakan mau kat banga ngawan dengan duai ngasyong ngaduai ngapule naka kitab Exodus ma kalau nang balai pulai dekat ka kan arter Moses uang hang tu boleh uang ladame mesem ya kajing subha yang uang tu pen iya kata kadak hanga uang tengar ngaduai kata kajing duai uang lada terai ladame mesem subha kan kajing sekali jonga ladame mesem subha yang topa yang ong boleh ong topa yang ada kata kena menuan bandarap akhir kaying jungi kenang bahkan ka Bible school ka bang lait kanam thut kanam nganam senge bat sisa nga isa kata kamba jong boleh mo ita wei kena bayarap ngi kum lasai ila dei ban lait bat ngalait bu mangai imo ngalait bu ita wei nre ha kata ka sengi janmit ngayo no da ita wei pat ikena banwan yarap ngi sisa kata kamdei mo ka jing ka kamdi kata ka kajing lek jong non re ka de kajing lek jong belai namar ngakan mau ki por mensua ka por bang ngampat sakri belai mo haba namar ngi bu bai kena banwan merap hingi namar belai bai kurim jengar litre dengar litre dan bape tengi ibu bai kin re kata ka gasok ka por bang ngampat sakri belai kolong ka bae yang bangin yo ya itai kena banwan bandarap ngi hat tengah hadu ba kata kajingnya dai jonga bat i kurim jonga haduk bakanda haduk bakanda perate haduk banga ngahapan mi nakaying jonga nakaying banga ngasong bat ilok namar kam dan su kajing ya sutu jimut namar belai baka kam kala bun mlak ban pendem den ma kata
ngai mentapat habang syakri ujusu sisa ujusu utit ya kijing don kam janga barok mad upendap sisa kijing kam ya kijing don kam janga barok kijing im janga kan tat hadu mentaru ngolong komnero dei mo uba penla dei mo uba ai bor ngakan mauru kini ki benai kini ki sau benai ki balalit nyok mo katu kopor namar nga la jon ya kenika ISM te ngakan mau kapor bangan dem naka Bible school te hakatu kapor ngamyo jing trei su te ngahapan susong hi ngatrei ngahapan susong ban trei hi namar ikurim janga ilit trei te la jon ya ka SM mo te kadan kata kajing ngawan kata kajing le kata kajing keren ngate bangam dan pisa ban lej ya kene SM bat ngamdan ru kata kaja katrei kumno ngan lej kumno ngan la ban pendap te tengah ladep sim ya kata fam mah kata kasngi long ladep sim ya fam ngaladep ya ke kelas te kala ada yang ngabangan tho sake exam te kata kasngi sajan tengah sngau ngalak pulai kata kot habang pulai kata kot kam rung teh kecing berkat ngakam rung namar balai kala bun pelat kita kecingkit hanga kan namar ba ngap tension banga perkat ya kata kajing terai ke banga ngamyo kan kumnongan pendap haying kan nre haka kumah kata kasngi sejan kadai kasngi sejan kadai banga nganga hapan wan man tho ya kanika exam jong ISM ngakan mau kata kasngi sejan ngam bangsu ta ban khi na jing thia ngam bangsu ban khi jing thia ngathia ngalaki nre ngathia bang nganam lej ngan lej tho ya kanika exam ISM jong amenta kasngi ngalej tho ban ngan ongru hakita kibayalam hakita ki pastor mo banga ngan sange no kene ka SM junga namar ngam sngula ba namar kata kajing kerdu ke warna kajing im junga nre hakum kata kapor ita ipara junga kan iwan yang namar ipara junga ila deban bu ya kata ka bayodota kata ka wei kedukan ma ba ladaki don kam ya ladaki don kam nong traikin khon kan mo yang ate kata kasngi karbanga ngadang thia kadang perkat kata kasngi ngalakut jumit ngolong be la biang ngam le su ke KSM namar belai ngam don pisar ngam pisar ban su ngam don pisar hiru ban le kai ngam don ngaong la biang ngalakut ngan kut no ya kendeka ISM jonga nre hakum kata kapor ita ipara jonga iwan bat itu ngai ong yong yanga ba menta kasngi pide ban lej no sa kata kata rai ita itrai ila khod epi ban lej trai te kata kapor ma kan no ngadap dari kecing kemen sisa ta ubelai yen angi hado kata larang dan padeng kecing tunjuk larang dan padeng kecing kenduk ubelai umju no angi sisa kembaka ketin jom lek ong nak kasih tiu pol sino kerin lang baspel khat lai te kecing tunjuk kam semlangan hau breu kat hadu bau mla ban sa andai dan kat kata kecing tunjuk ubelai uthau kelat ba baki breu ken lat kan sisa ubelai utip ujusu utip ya kan no banga ngala ujusu utip bakan no pila te den ma kata ngai isha ya kejing le jong trai ya kejing imjinga yang isha upen kala ya kejing imjinga bu upen kala ya kalong sem janga ya ki khun janga upen kala ya ngar upen kala bad ya kejing sem janga ru sisa upen kala te bad ngeng ru bangiru ki bayo sngo bangir ki bas ngap te lada pi terang te ban pediang jusu lada pi terang man le ya kamon jusu man pen ko ngo ya ka tin ju nga ong pi la be te ban le ya pila be ban le wat kam de da kata ka bor jung pi kam de kata ka bu jung pi le sim khu jung bele hi un ai pi un pachat bor pi ba pila kan ban le ya u kan bar kum ju ma nga mensua namar ka jing kita kipor mensua kapor bangarang dan ba overtai sibun ba kiporlok jengamo kita kipor ki mensua ba kiporlok jenga ki banga ya subhabat ki tenganget membawa mentaro kat banga dang plang nenget mapiru pi asngau ya kena gejing pla jenga banga nget do bakane gejing pla jenga kan long jing kur ta jung pi balada nget ada pi ong ba pim la nget ba ujisu ai bor pi ba pinla ban laj na kata jingkerni jong pi hat la haka kyan ne la haka lau secret la ki ai kita jing blim bas ne jong pi ngen ba ujisu pen la pi kumba open im yang am pen im ro pi ngen kamlan ka ai ka ba mla ba du belai sisa ka tin belai ka ong na gospel Matius long ka kandai khot ap ru how brew ki ai barok ki long
bom la nrei ha ujisu ke borok kelong bala ban ngeng ru kumbau penla nga penla ru pi ba phi ru pinla kan ban phla ya ka kateng ju ban ya kata ka ba phi pimla am bala da phi ngatip sibun na phi ngatip sibun na phi kiba don ha pading gajing te jing kum ha kata ka jing kerni ha kakian ha secret ha ki ai jing limas neu sisa pila terang te ban lan pila terang ban lan pila kwa ban lan nrei phim lan ndeng ong epi lada phi pai su jisu lada phi kerpat yu lada phi ong trai jisu ai bor nga ngatip da ka bor nga ngamla ndai da ka bor jeng me ngeng bangala ngeng lada phi kerpat yu lada phi khot kerpat yu lada phi duai lada phi IT ka jing im phi un ai bor be phi banun pelat be phi na kane ka jing im jong phi ka ba rim jong phi kum ba pen im nga ngeng pen im ru e ka jing im pen im ka long ying sem jong phi pen im ya ka ying jong phi hi bar ko wei wat ngai ngu si sai ulai mo ulap penla nga bat ulap penlong nga kumne kuma ngalong bat si ru nga i sai kata kajing baha bat ngi kata kajing pendap ko jong jisu kajing nga si sa nga mensuang akan mau ma kata kajing le jong trai kajing nga ha lang bakin aku tu kepor bangang sedang dang sedang ban sakri nga i mo namar ngi jumlin haba wan ra ik haying abangi thit te abangi thit jing thit kum ki khau ki dai ki sini ngi thit haying ngi wan ra ngapen kentang ba kita ki ya kita ki mar ya kita ki sini ki dai bangi bam te nga i ma long kita ki benai am namar ngi sai thit ngi sai thit de kata ko pnyang ndru kolong namar ngi sai siu ba si benai sin siu kum tu tengi ha kata si benai ngi sit ba ndru kolong kata ko pnyang ban i lang ba kita ki si benai ar benai ngi kata ko pnyang kalut ba te dekat bangadang sakri kat bangadang sakri am habangi nga i sa ya kajing pen ibo ublehi upen roy kata ko pnyang dengan kan mau ha kata ko gasni am lakut benai ndai kata ko pnyang kadang sau kolong sau kolong te kata kasngi bangangali thit umpnya ngali siu siu badam ngam mau ngathit tang sau tuli gitu umpnya galong pra kolong gitu kan hing nrei ngai i ka kamba jong boleh bo ule kan kata umpnyang ba kata umpnyang am kita kisi benai bangi ngi pedon kam am kalut tang ngelai kolong bat san kolong kadang sa kata umpnyang sisa ngai i kata kajing le trai ngai i sha kata kamba trai kumba ukur khu te kumba open rai ta ya yo tau pureu jong kata ka ru kan thai mo kumba Elijah mo open haba lej sha kata ka ru kan thai bang i ru ble open rai te kumba open rai tau pureu jong ka kendiat ba kata ka umpnyang ka kendiat bang i ru ble open rai ya kata ka umpnyang jong open rai ya kata yo khau junga yo dai sini junga isha ba ka wei ka sngiru ngam kerdu ba ka wei ka sngiru ngam sha thangan ku ba debi ang long samla ba ngatamen reng pat ju i ba yu bahak on ba un krong ku ne ba yu bahak ba on ina no yu si sha nga i kata ha ka jing im junga kan ban ngeng ru ba ma phiru te ki ba osngau ladap sisa mo nga song thu nga kan mau te ki por men swa ha ki por banga ngang dan ba perthai ki bru keset kadasat yo asngo ba kan ba ong ba sani a blai te sani a u sani lo hu sha a ka jing a ka do am ka e palat ta bangin sani a u ka e palat ladang im don mun sem khut am ka e palat kum no ngin sani a u blai ubangi ngim yo i te ubangi ngim i thu phi ga tin mulai ka ong naka gospel yo anis long spel ka hunyo te ka ong kilang brot nga ki itu yang nga itu ki bat ki bud nga sisa kan habangi pedang justru am ngi itu te u bat ngi itu ki jingla je u ngi itu ru kumno ulong ba kumno udan ro ka jing im jeng kan sisa menta te habangala pedang justru am kumbang ong pi haki por mensua ka por bangang don ka do kumbang ki bruk ong seni alu do beli nga ong kata ta kamla pe melong kumno kala melong kumno ngan sini beli kumno sini beli tip saya nga beli tip saya jing kam juga ka kamla ta benlong ndai menta habangala pedang justru nga itu nga isha te ya kata habanga seni au am kai ke bang adon kamen nga seni au te nga ong trai nga sakri me nga seni ame nga tip mem ino nga mem penlaran nga sisa penlaran sisa nga hadu kata ta ujusu i nga ublei i nga hadu kata ta
ban ngi ke jing la isa ke jong o ba kam tam kini ki sngi mentar lembak kini ki benai ni mari kurim jenga ilej kini ka Bible school ma ti ngim dan kena trai borok si tu duduk tu bang adem ban duduk bang dem ban graduate menga hang ti ha pulo gitu ki arbenai barok nadu ubna oktober ngim yo kena trai nga hak ngasong menga ying te nga trai ringa nga trai be ja kajing kemen ong trai nga hak kumbang ade ban trai ngan trai nga tip ma ku streamen kerkhoi nga bal bul sisa boleh kerkhoi nga bat upen yo nga kata kakam te ban sisa kete ilok nga pan i ta i kurim nga pan ilej ke Bible school tem dan kena terim dan te kena ban yarap haying jongi te nga ongi ong wat kuslai ong boleh udan hi kepalan ong boleh utip ya jing kam jingi boleh utip unpa kata kapor ke badon kata kapor ke bangi dan kam kata kapor hi upha bat sisa da kata kejinget te ngi duai man kas ngi duai kata kapor la jan dei hi ba i kurim jonga in graduate no te ya kanika Bible school jingi te kata kas ngi dia kata sini kan mau nga kenau kat bangan ang don ngilai duai mah ying mengai lok ngilai duai te kena train re belai 4 jubam ya kata jing dua jing re kata kasengi am shwa kata bangin yo am nga kan mau kat bangan wan nga jing tre am nga kan mau te kena ya kita kena te ban menyerang ngi ong nga keren ha kadon nga ong duai ne nai duai shu ne nam tai kena ban yarap hangi ong la biang non kam shu ron wai la biang atu bleu la yo sngo hi ngatip hi bule sngo te kum tai te ngam kata kasengi ngim bu jing duai shu na mar ngila duai ba nginget te bu bleu pha te na kata kasengi duai shu te kum la shai pan kadang don ka jakatri ka bang kata jakatri bang ngatri mo ti para janga ifun nga yang ifun nga yong bala yo te tai kena trai bala yo te kena ban yarap haying jongi te kanno nga sisa nga kamen yu boleh mong ong sisa boleh tip isa ya kapor ute sisa kapor kuma kitin mereka ong na kitab izatan sana dekat bapraba kandai ong sisa kejingmut yung boleh kimede setia kejing berkat yung boleh kimede setia kan baka beneng ka jerong ngakli ya kendo kanta kalong kajing perkat yung boleh yang ikan sisa nga isa kata nga perkat da kumbai dari boleh bahaba upha mentar em ite kena ban bawan ban yarap haying jing em isa nga isa kata kajing ita kena te boleh upha ilong jingker khu isa kajing jongi bat isa nga hun te ite kena bawan ban yarap haying jing ro namar itip ya kata kamram jing bat ilong sisa kalong ngam la ta ban ong ya kata kajing baha jong boleh kajing im nga sisa nga isa ka kawai kajing kerhu kawai upendap te kajing kerhu kajing im nga kawai kajing kolar bau kolar em upendap ka tin boleh ka ong naka kan mau naka kitab jingken ngalong ba arpolai dekat ka bakat kandai ka tin jong boleh ka ong boleh umlong kum bru bo unlum ler lemne kum khun bru ya kata ka bau long unam pendep nane ya kata ka bau ken unam lek setia sisa nga ya kata bau ba sisin hi bau boleh ulak kular te upendep ya kata kajing kular ju ha kajing im gujungi kum ki khun ju sisa nga ya kata ha kajing im janga ha kalong ying long sem janga nga ya kata bau boleh pendep kata kajing kular ju baro sisa kumba lapan im nga upendep kata kajing kular ju baro ha kajing im janga ha kajing gasem janga ban ha kalong ying sem janga sisa nga aingu isa boleh mar bu yin pala nga upen im nga kaban kong nga aingu kalong ba upen im ya kada kemen sim janga kan ngala di ban yam ngala di ban jon ngala di kata ki ai baro kajing le janga am ke long sakiba palat kibab ngal apen susi isa boleh ngapen susi am tangi boleh ngapen susi ya ki breuru ngapen susi ya kaying gasem ngapen susi ya baro tengah lapan susi sisang ong lada ujisu te upen pau ya kejing lek jonga trai ngar wat mangaro ngamla te ban pej ya kata kejing lek jong trai ngamla ahiru ban pej ya kata kejing lek jonga ya kata kikam ke bang lek kejing mut kejing perkat jong ke bang lek andre ujisu sem lendet ya nga sem klet ya nga uken mau te nga bah kapor ka babiang upen im ya nga kapor ka babiang usai te nga na kata kapung ti or ngala ngam ngala long syakum petrus ai ben ngam no aku durew da aku kata kapor ujisu wan ukuner ka ketiju bad ura ya nga upen jeng ka tinjung boleh ka ong kitab sam ura ya nga te ura upen jong upen syong upen jeng ya ha ta ngos jeng bad upen scam ya kejing jam ujung ngaken dan ma kata
ngaingu belai ban ngeng ru ya phiru iwe pugui ki bayo sngaw ba ki basngam nang ba kan gejing phla ngeng ba belai ru ai bore phi ba phin la isu ai bore phi phin la da phi ong la da phi ong phim la ong phi phi de ben duai phi ben phai shu te kumba upol te ong ngala ban le ke baro am hauta ba pen sat bor nga ba kumju ro ngim la ban le hoi ngatip ba sibun ba ki bru te ki badan hak ki badan kata ka jing kata ka jing ele ka jing jungki lesti ki sate sa khum ki bor man ki bor setan sibun ba u setan u ele te ke jing im jungki upen kerni ki ha ka jing di ka jing bam ha ki ki kam auria ka jing im jungki sisa ngangen ba ngatip ba uwei ru bru am dan ru uwei ru bru ubak wa ta ban le ya kan ka pop ndai de u setan u ba pen u penle yu bro ndai la dam ma phi te la dam ma phi phai la dam ma phi it la dam ma phi khot karpan ya ka kerteng ju yusu ni asngaw ma ka tin mulai ka ong naka sithiu jo kap nong basal khat hunyau to wan hanjan ya utrai te un wan hanjan phi to khot karpan yu te un wan hanjan yung phi to phet yap no satan te un phet yap na phi ka tin mulai ka ong ma ngen ru rangi rangi khot karpat e kerteng ju justu yo sngaw ba sngamp ba pen khia ba u pen dan buram ro phi ba pen im ro ya phi ba ya ka ing kasem go jong phi ngai ngu e bolai ya ka jingle ka jong ka jing im jong ngai ngu bola pen im nga bola pen im ro ya ka ing kasem jong mo yu pen im ro i me jong ba ngangen bro ba ipa jong ar mentai don ha pading siate sa khum ha ka kyan ndai ngangen bo jusu ya ko gasngi pelaj i aku gasngi ma ir nyo ka jing pelaj nyo ya ka jing pedim mo la pedim ngangen pedim i ru pedim ya ka jing kasem jang hi baro ko ba pedim ru ya ka sinong ka thau jang hi ya ka sinong jang hi baro sisa ka buram ba ka jingu baro ngai so bolai tamar dai ma uba panla ba dai ma uba panlang nga kumne dai ma kata nga ingu ru sisa yu bolai bo in hadu kata yang ka jing im jang sisa u in nga ba u musam la bandut te ka jing im janga u janga hadu kata de ma kata nga ingu ba kaburam baro nga ai shu kun ha kerting jusu amen Ang ini ka jing plag along jingker ku ini duai ru ang ini ka por ka pamenta try nga ingu imego pa mdu blay juki kamba mdu blay mo pala iki jing ele joke jing im mdu blay ko kona try u blay spun bodo blay iki jing snail or ki bre ki jome but try sha ba la kot but abaki kon ki jame ki pen snow ye ka tin ke jame nga tip me don ki men le iki ba kraw ye ki ba don bor ki iki ba pala me de blay ko kana ba kraw pala menang ker ku ni ki kon jame try ai ba ga jing plang along jingker ku ba ni ki kon jame ru try kin yo mat lang ki jingker ku ha ga ji im ga jom ki ko try duai nga ker ku fi we baro pin bot ji sha try pin long ji sha bo try pin long hok bo blay nga duai nga ker ku fi bagi eki ki bakra pula kina ye jaga ji im jong pi ha ka kerteng ke badan bor ucisu ngadwai ngada kerku bagi jing pangin kriya ke jing le baro ki bana ke jim chupi kita gin sha remlot baro pin long ki nong job ki jong try ki jing pangin kia jimut chuperkat ki bakus lai ki tarukin kia pin yo ki jing pelai lu ki jing te jikom na ka bor ka soi per man ka bor soi tan baro pin ibe ki kamba ki jong try ha ka ji im chupi ngadwai ngada kerku ha kerteng ucisu amen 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 Try na kui vi, in say shaming la shagasni. Blake sok lol kat ba fi, bless you boy.